To hakani ka por ngadap daga jing sngongu yo play. Bangala biang ye kaban petengi gani ka jing hikai. Bat ngadanget skamru bagani ka jing hikai ka bangan hikai shapi menta ka sngi. Kalang biang ka jing mentoy, kalang biang ka jing Khrew ya ka ying ka sam. Kamtam ka jing day bat ka jing im jong fi shimet. Bapin sngot ho ya ka Jingpynkhiah. Kabawan ka jing im ka jong Briew. Lani ki dao jong ka jing pang. Igi daw jong ka jing pang jing Khrew ki bawan ha ka met ka jong Briew. Namar ndahaba pi study lani pi puli. Pet bnia yagini ki kamba ki bangala keren baro. Ka hikai shibon ingi bangin sngot ho. Kumno ka jing pang ka wan ha ka nugurukom ka jing pang ka khia. Kumno jisu le yaga ban Jingpynkhiah ki Briew ki dan shibon ba ki nongrim. Ki bangi yo i nau try jing yo Jesus Christ. Kibalong ka jing hikai ka bakraw ingi bangin namanya chakmat. Hagaban syakri o play. Banyarap ye ki Briew bat bakan dan ka jing Khrew wat yala ka jong ka jing em. Tenga panmap napi baro ki baju shashkor ka ni ka voice message ka jonga. Namar menhagani ka mandi ka baladep nga khlemla setia ye kaban. Pinmi ye ka ni ka voice message ka ba lesi nga khlemla namar kawai ka daw. Magkata ka daw ka day ba ngidon ka way ka jing ja ka ba kendit kensan magkata ka lang ka jing klat no jing way na ki parabanget ibada temen bahay badan syatay siya kithan is Jingpynkhiah so kon por ya ki banga hap an dang step. Tinga khlemla ban pinmi ya ka ni ka voice message na kata ka daw. Tin renganget ba mentagas ngingan sedang biang ban petengi ka ni ka jing hikai. Bat nganget piniay siya bat nga nagidaw ki bamla ban kiar. Ti hagini ka por ngan puli pat ipi na gani ka tin ka jong blay na ka gospel ka jong Lucas ka lunang ka bakat lai. Ngan puli na ka dakhat ka ba shiphaw terter. Bat nga da Dubai baw blay un hikai yengi na gani ka jing puli mentag sngi bat ngin siya pet ka ay ka ba kordor ka ba don hagani ka lunang. Kadai ka ba kham jiliw le siya gani ka lunang. Labanong no ka khamdan ka ba jiliw. Tengah kuat bapin penlait jingmut bahangan puli ka. Lucas katlai na duud khat ka ba shiphaw terter. Ti haba udang hikai hakaway nagi synagogue haga sngi sabaton. Hakmi ladan ka Briew ka baladan umensim ka jing Khrew jin khat prasnem ka balador ring kedong ru kat bakamla syuk man pen bet yaladi. Habau jisu tu ula yo iya ka ula khat iya ka bot ula ong haka. Ku kentay la pelat no iya pa na ka jing Khrew jong pa. Ula buru ia lagi kiti haka bat kumni ru la peniang bet yaka tiga la penan buram yo blay. Henry unang sensyar ke sinagog bau da sngaw bitar namar bau jisu la Jingpynkhiah aga sabaton ula yatho bat ula angaw pat ba dan henry sngi aga bagi Briew ki day ban tray jing tray. Hakita namar katatuan bau Jingpynkhiah yapi to am magasngi sabaton. Hari try ula yatho uba ula ang pi ki ba arsap. Hato pi baro agus ngi sabaton pim jupelat ne eam yau masih lani ke kada bat yalam di umru. Ya kani ke Briew te kaba long ke khon jong Abraham. Ya kaba syaitan ula khoma kami jen khat prasnam kam de ban pelat ya kan da gani ke jing khoma agus ngi sabaton. Tikat ba udang keren ni gini ki eki la pen sngaw le ran ki nong le persya jong ubaro. Hari upat ba baro ula le kemen. Namar ki eki baro ki ba pla ki ba ula le. Kani ke jing hikai ke bangidon kaman sngaw thu ba. Ngala jukren labanong no ngala keren wat ki jing seng pat ba ngala jukren ki jing seng ki bangi yang malagapor ngala jukren ha ki jing selok. But namar bang keren ni ki kamba nga kwa bangan poi biang nga ni ki jing hikai knang bakan long terter ga jing hikai jonga bat nganom la baniat light na gani ru fi ida pi puli ga ni ki Jingpynkhiah ga ni ki Briew ko Khrew kani ga ja ha ga sngi sabaton kamot kare ga sngi ga bagi jiu ki ken kentang ka finio ibrobor bau jisu ujulet jing seng ha ga sngi sabaton.
Dan ki Briew ki berperkat bau Jisu bau let jiseng haga sabaton kadai bau Jisu uburam palat ya ga sabaton. Shangan nong ifi nda ulet haga sabaton ule ya ki eiki bakitu ki jiu gitu ko por ki nong elam niam ki Pharisee ki nong tho ki Sadusi kim sngo tanat iga jingle jo namar bau le iki kamba ule shibon ke Jingpynkhiah ule shibon ki kam ki balong ke jingtrai lane ke jingle hagas ni sabatan ya Kaba katkum ke hukum ke jong Moses mdai ban le eru eam hagas ni sabatan badan gi berperkat bah bau Jisu ulai jingi sang hagas ni sabatan kemot bau dei ubakwa ban pendep ban rakhi ya hagas ni sabatan shangan ong ifi gane bapindup sungut ho haba pipule ke Bible kabaningkong abau Jisu ulai jingi sang hagas ni sabatan kadai hagapor kabahabawan udai ubriu syangan ang kumni udai 100% kan buat atau ketian ubriu udai Jew 100% udai Jew one cup iga jinglong briu barabu one cup iga jinglong briu ukha haga ying Jew namar ublay upha ningkong iya kaban long ka jing shai shigi Jew but nda haba one shagani ga jaj ben riu Jew hangtai ka ri Israel nda haba uhaban let shigi jing shikri blay kamta mag synagogue Pilap bau Jisu syailat yang sabatan nama ki Jew ki rakhe bagas ni sabatan gade gesni ga bakhoy gesni ga bakentang gesni ga bakin shakri blay but uno ubapen kenya gane ga sabatan la nyau yo ubade wat banlen tamauro uhaban hab ga jing bishar tik ngakwa bapin snut ho baleu Jisu ulet jing sang ni sabatan namar uwan ning kong na kamta ki Jew udang dan ga por ka jong ki Jew balada umlet agas ni sabatan kan pelong ya ki Jew bakinum tre pediang wat ya ga jing hikai cho tinamar budang imah ka por jong ga hukum kataga de ga mga juong barabor haba pipuli ga Bible pidipin tip ya ka jaka pidipin tip ya ka por pidipin tip ia ketuga jingja pidipin sngot ho ia ketuga jat benreo piaban sngot ho kumta haba pipuli ia ga Bible te haba Jisu ulet jinga sang si sabatan pidipin tip baka benengkong kadai ke jat benreo jiu kaba ar pidipin tip ki jiu ki bat bahaya ga sabatan bat kaba lai kidang dan haka por ke jongga hukum haka hukum la tho syai kedar badai ban rakhi khot ia ga singi sabatan ti ujisu uya menjur lane uya uhapan ya trelang hagutu ko por number 1 nam tagi jiu but piu in the one part upersang ya gaban tap ya kini ki jingle ki balong persha ya ga sabatan ban Pynkhiah ban para Jingpynkhiah ban kumta ban phale ki kam ki ba makum ki tu ki ba anuk sa kum tu ba khia agatu ko por ka ba ga si sabatan abura ga Jingpynkhiah ude ba pang yap shiliang fikum kita ki de ki ba ujisu Pynkhiah ki Briew ki kam so to bawan ban Pynkhiah habang ngaong kumta kamot upen I suki hakene ke por ba ka sngi sabatan kadai ke sngi ke bangidon kaman ba bangim dai ia ka hadu bangin umlai bangi syuraki ka hadu ia ka bangin mani ke sngi kwa ia ka takaktian ngide ban mani yo Jesus Christ tanganum syong ang tanam mal bayo ka slam Ada kabang ngakwa ngan hikai fi ngani ko por kumno namangan penlet jingmot iga Jingpynkhiah ngakwa ngan hikai kumno kani ga Jingpynkhiah ka ja ha kani ga kentai ka ba Khrew ko ba doormat ka bala door ng kadung ang Bible fi kani ga Briew kadon ka jingpang doormat lani ka door ng kadung ga mat jungka hadu kat prasnam Mudur fi kat prasnam kayat ke sudam ngatarai kampat dei ka bala temen Henry nadu bagadang samla netip ngamtip aganugur kom Henry nganut benong ladau blehi udang Pynkhiah ye gane kamot kadai kabadang biang gerta namar kayeng jaj bat ke kelalong ke Briew ke bebiang pat tikat prasnam ubat uniu mensim jong ke Khrew ngakwa bapinyo ibahaya kata ketian nganda pensyai fi namagani kan yarap fi bapin sngot ho yegi jingpang hagamet chau Briew ngajuang borobor ba let's say hagatu gopor wat ki nong yalam ki nong tho ki nong peniat niam ki badana gatu gopor ya kani ga Briew ku ba dormant nganut ban ong ba ki
ki ju sngo buramika bawat apdeng jong ke jing jinjar jong ke jing long kamet jong kan reka minat banuan jing iseng. Henry ndah bagawan jing iseng kedai ke Briew badormet kila ban shim bagani ke Briew kedai ke badon kum kani ke jing long bat kedai ke ba hab ban shu im bet kum ta lesi kila banong kedai na kedau jong ke jing bakla jong ke singkai ni jong but lum haga ta rukom bat kila shu pet ikala melen ni ka namar karo kala shu im bet kum kata ke jing im Finray nda habakawan pat haga negus ni sabaton haga jaka ka bau jisu don. Ka Bible ka dekren syai bau jisu ukren yau ni mensium jong ka jing Khrew. Ngan pen syai fi gani kendia. Fi ki jingpang ki bobon ki wan na ki rukom ki beper ngala juhi kai bon sian ni gani. Dan rai mentang sengian pen kan mau biang ni fi. Baki jingpang ki beja hagamet jong Briew ki wan na ki rukom beper. Kadan gabawan na gajing hiar pateng. Kadan gabawan na gadaw jong ke rukom bam rukom di jong ki Briew. Kadan gabawan ke jingpang day na rukom di tawai jong ki Briew. Kadan ke jingpang gabawan ru namar kadaw jong ka ongno da kawai ka nagadaw jong ka jingku slai nagadaw jong ka jing sngosi pen khai ka jingpang ka besniu ka bahajar jai bat syang anong ifi agani ka por pinum da yo I haga Bible pinum da syam bau blay wa jingpang ino ya ka bateng teng don ki Briew ki baperkhat bau blay usyo ki Briew daga jingpang nga kwa mga nong ifi gani ko por kam da day ka ba day ban long kumta na marhaga jingyo I jonga baga jingpang hi kawan nagi babun ki rukombat haga ni ka jingja ka jingpang kawan day na marbadan umensiam jong ka jing Khrew kwa pinyo ba ay kata katiyan umensiam jong ka jing Khrew the spirit of infirmity ang kakatiyan English uday ukinja mensiam baman uday mensiam jong ka jing Khrew nga kwa pinda yo ba ay kata katiyan fi idon ki Briew baperkhat baga jingpang kawan no blay bo blay tunjo ya syanganong fi kataro ka dega bam da day yo kapen sosi pen manyo blay namar pinda pet bahaya gani nga syet ong borobor la daw blay u ayo Jesus Christ bo niap aga ding pna but syai ka buniap la sempat yo u daga jing sempat ka balas nguma ka bam tip syu ka du kan no sya kabala pralut gamet kabala paylut ki mala yo ilut igi khot met chopo baro kan mau yo jisu bagi sempat kapoi hadu katan reu jisu ngap usha kadan ke jingpang ga bamla syu ye gamani perkhat daga klik Briew henry usha kat kum ginong tho legi ong bana dei de ki we ki Briew kila de baniap watang ga por ga sempat reu jisu ulait na maru blay ukwa ban pendep ia kata ka bau blay labo aga jing imjo dengan ju perkhat balai usha yang ni jing sempat barok adai ban penkhia ia jing pangjongi kata ka de jing kwa ka jo blay kwa bau ayu jisu bu sha ia jing jinjar kat tu tang na daw bau kwa ban penkhia ia jing pangjongi tila da jisu wan ban penkhia ia jing pang baladaw blay wa pat daga jing pang hagan ugur company yang hagan ugur jaka pini yang manong bo blay wa jing pang la daw blay ku pa wa jing pang blay kon wan man pen khia kata kala adan ga jing yetung ko apdeng jong blay ku pa baru blay kon the day na kata daw ngi hap an snow tho bahan nang no gi wan gi jing pang emaga por baga perthai gala sneo kamariang gala sneo balai ga sneo kamariang de ki Briew hi gi bapen sneo ka bam gala sneo kala air gala sneo ka gala sneo emaga environment ka bamlang syo Padai nak terdaw gi jingpang gi babon gi wan bat nalo nang ta ki dan segi mensim ksoi bagi mensim paman ki bawan banyale gi Briew dagi jingpang ki bahajajai tengah kwa bangan da pensyai gi ngi jingjang ni kumnung ngi Briew gi khia bat kumnung ngi Briew ko pang
Ke jingpang jong ni ke Briew, ke jing kedor jong ke met jong ka kam dai setia ba dai ke pang met. Lani ke badan ke jing sitom spine ke ba mengi mo kata ke jing sitom bud lom le singkai. Hari ke jing kedor jong ni ke met ke dai badan ke mensim paman jong ke jing Khrew. Tok hendiat ngakwa ngan keren ni kini kena mengalang ke jing syai fi. Pi walai singo ram ha ba ke jing pangkai le ke jing im ke jong fi baro ke Briew wat ke ba syakriu blai ke jing pangkai le. Tamangi de ban tip igi nong rem na ke tien ke jong blai. Ha ke jing yo I jong ha. Kidan ki Briew ki ba lesi kani kani rap ipi la da pi yo I ki ba kum kita ki Briew la ne pi syam ya la de. Kidan ki Briew ki ba ngayo I ki ba ka jingpang ka syele ka wei din ka wei. Shipang ka kli, shipang ka syadam, sa shipang ka kpo, sa shipang ka met, sa shipang ka kti, shipang ka kajan, shipang ki thiet ki jaw, shipang shu so thu su tha ka jingpang ka wan ka wei din ka wei. Ba teng pi shim da wai ka to la jam ka mi sa ka wei, pi la shim da wai ka to la shibun stang ka ta ka le doktor ka le hospital ado bam tip shu. Ka ike daw la da pin pet ba yo ka dai ka ni ka daw ka bang kwa ngan pini fi ba pi klem sngo tho ba ka ni ka jingpang ka bele haki bukum gitu ki Briew ka dai bikilong Khrew ka dan ka jing Khrew fi ka ni ka jing Khrew ka ni ka men sim jo ka jing Khrew ka shong na ka shong ka pin khai ka jat jingpang ki ba ja jat na ka ta daw nga sngo tan yo Jesus Christ nga yo I bo try u de blay u ba Khrew palat the one la sha ban yo I ya ka ni ka kan thai ba ka pang namar ka wei ka daw udon ka jing yo I fi ka ni ka jing yo I ka dai ka ba don kam tam ha ka jing shisha ngi kwa ban poi shi ka ta ga rukom shakri bangi la ban yo I kumta u jisu vi ula ban yo I ya ka min sem baman jong ka jing Khrew ka ba don ha ni ka Briew bar ka ta ka dai ka ba snot nat na da pen perkhat nda wan ngene ka Briew ka ba dorang kedum ki Briew tikim yo I ndan manu ba yo I balai ka kedor ki shio I ka met jong ka ba ka kedor reu jisu nda wan u klem yo I tang ka met ba ka kedor u yo I manu ba pen kedor but u ba pen kedor ka ni ka met jong ni ka kan thai de ni ka men sim jing Khrew ban nga kwa ka nong fi ka ni ka don na ka Bible ka de ka gift ka jong men sim ko jong play ka jing ai jong men sim ko ka ta ka bangi ni tip ba ka de ka jing ai ka ba trau la ai ka ban pen tip I ka jing pang jong ki Briew but u jisu dan gani ke jing ai but u tip ye gani ke jing pang bagadan ke spirit of infirmity la ne ka min sim jing Khrew but abu yo I gani ke min sim jing Khrew le kum no ka Bible kong u jisu la yo I ka u la khat ye ka but u la ong ka ku kan thai la plait no pa na ke jing Khrew jong pa kam pat lai tang ma u la dep ong lu pa na mal pi bon sin u jisu ndau pen khia ye ki Briew ju pen khia kan dong u pen khia ha ba bon Briew Open I bahadu kat no kadan kajing iet but kabor kajong blay kajing im jao. Kabang akwa ngan pen I fiang ne kadai bau jisu ukhat eka. Kata kadai ketien kaba ngakwa ba pin yo I. Kani ka Briew ka dormat na si ka shong sadian jing sang. Umle ka jaga shong jong ka. Hare ukhat eka shikman uang yang jaj ukhat eka ba na bu ukhat eka haba ong khat kamat ukhat na ka jaka ka ba shong ba kanwan si jan jong. Na marubukti piu jisu ang ni yang ha kajrong but ukhat eka kamot ukhat eka na din kawan shikman ajan jong jisu fi ka taka de ka point ka bang kwa mangan pen I fi ba pen sngot ho dan ki Briew ki ba sngo ki ba kwa eka Jingpynkhiah no Jesus Christ kat ba ki bam nut setia banwan na kamat ki badang le rani ki Briew ki badang syapti yang no ki badang perkhat sngo le rani no ken mau jisu unum pen khia shakendong shadien una pen khia un khat bet shikmat yo sakhayo superta be ketang hiano tu dienga ni sa jing jome yo bati me yo superta bro shi singi khat na pedeng jom pai ba wang ali shini sijan tapi pet ga Bible na pen khia ya no ru jisu pen khia abari khat be khmat jong gi bobon kaba kren bau blay kwa e fi pin mi lot na gitu gi jing sngo bara mi na gitu gi jing sngo ba mirn kat be gi Briew kani ka kan thai ka don ka jing sngo kum ta kam sngo yang kat ba gi Briew kana ka jing sngo ram
Kadang ke jing sengau po ro bagadan kum gani ke jing pang. But uji su abu khat ika shikmat kam dai tang bo shukwa ban khat. Hari ukwa ika bakan nuot ban yele persya gitu ke jing sengau baro. Kadang ke jing sengau le ran teng teng dang gibriu le ran palat. Le ran ye gibriu buram palat ye gibriu, buram palat ye niam. Tiang palat ye gibriu. Umlet pen kia kendong. Uji su u demonstrate ye gani ke Jingpynkhiah daga budak khat ika shikmat. Ngakwangan ong ifi. Ukwa ika bagan miklot na gitu ke jing sengau jong kabaro. Si kata kade ke jing hikai ke Khrew ipi ke besengap. Nai le ran. Lada pi mut bani o i no play. La that rong yo jisu aga ding fna. Wan nadu beneng obadon buram tam ha beneng ke kendau. La slight link khot yu la pen le ran yu ha khamat jong ki pat ba ha pedeng jong ki daka la sa nar fna link khot yu. But la pen le ran yu ban pen emenga ba de pi. Teng teng ngi ki Briew ngidang tiang Briew bat ngidang le ran Briew. Bat ngidu ike jingker kuno play. Fi yu ike nige kentay. Ukhlempynkhiah ika. Bala day ki wegi nong sengosan ay nama baka dormet ten yo ka khamshito mania chikmat. Nganit Pynkhiah. Nga ko ang alawin fi kata kamdan ha khamat jong play. Ukhat ya ka siya khamat. Kan hap maniyang man kentay lot ki jing sengaw. Baro ki ya pet ya ka. Ay kum tala da fi kwa baniyo kya. Ay ka pertekan yo iya fi. Mapinuot ban mi shikmat. Ban wahat ika kamba no play. But people in the Bible katin ke jong play ka ang ujisu ula khat ika bola ang kokentay. Singa ba mo ang kokentay la play no yapa naga Khrew jong ba. Kani ke katin fi. Kani ke badon kamadu kata-kata. U declare lani upen pena lepa yang ni ke kentay. U ang komne la pelat ya ba. Balai u ang la pelat. Nama ulah adaptif lupa. Kalau adon kita ke jing tikna apa komen sim chong. Nama uyo i baga dega men sim jing Khrew. U ongi gitu ke kentay. Mentagi sengila pelaj ba. Wat la kadang kedor met. Fiteng teng ngi keren ngi au. Blay la pelaj. Fin reu klem ki klem laj. Nama balai ngi klem dan ke jing yo i. Kaba ar ngi klem dan ke jing scam. Apa ka donot. Uji sudah tikna. Lada kampat dan ke jing tikna ka men sim jo pinai keren kelumar. Uji suang ni udah tikna 100%. Bagari ke kentay kaladep lain. Namar udon ke jing sengaut ho ke besyai kedar. Bagadon ke jing pen scam apa kada not jang o. Bagari ke kentay meta ke sengi ke dai banyo no ke jing pelai. Ban uyo iru ye ke men sim jing Khrew. Ukuren lupa ye ke kamba. To. Ndaula dep keren. Fiyo i ndaula dep keren. Ubo ru ye laki kiti haka. Fi ndahabau bukti uji Kris. Upelaj ia ke bor ke jong blay. Ke jong ke Jingpynkhiah. Haka met jong ke ni ke kentay. Sengap ke ong kumne. Bat kumne ru. La peni yang bet ya ka. Te kala pendan buram yo blay. Da yok bayi tak kitian. Upen pena shua. Bat ndala dep. Ubukti. Ndala dep bukti. Ke Jingpynkhiah. Ke ja hagatu kujaka. Ndaka ja ke ni ke Jingpynkhiah. Kawai ke bang ada sultan pelat ini ke ketian. Ke Bible kong. Kumni ru la peni yang bet ya ka. But people yang ni ka ong. Te kala pendan buram yo blay. Fi ke Jingpynkhiah ki kamba ki badai shishana blay. Kim ju kampenan buram ki Briew. Yo bahai kata ketian. Ke kamba barabor ke badai no blay. Ke penlong ki Briew bakin pendan buram yo blay. Ay kata ke jing shikri kan long ini. Ay piru.
nai le ai na ka bentau blai ba ka penan buram ye ki Briew lani ye pi lani ye niam jong pi ai pin le ai ba kan penan buram yo blai kani ka kamba bana dei ki we te la penan buram yo jisu ang ton re ya Bible ko ang kani ka kan thai kala yang be pat kala penan buram yo blai singap hang ni nda kani ka kan thai ka yo Jingpynkhiah ka Bible ko ang kani ki kien unang sen shar jang ka synagogue udah sengau bitar namar bau jisu Jingpynkhiah aga sabaton pi ka taga dei ka mangaladep keren na dumne ulek nang jisu aga sabaton ban pen ilu pa bau blayum bo shu igni gi egi ai ban ya mani aga sni ublay ubo igni gi egi ai bangin le kawai ka bakodor kada yigi min sim gi bakodam dei ga sni but uni unang sinshara ni unang penia agani ga jingseng ngada sngau lengo ya kani ga ketien ba usngau bitar bau jisu upen ken ya ka sabaton ngai ka tangam sola perkat adu menta ban ngayo I kani imat ka jadu menta si walis ngai engan keren baik ko magalong pet bahala da bi shakri yo blay bayo pimyo issue ya ka jing koridor jong ki minsim ki jong try ki ba kedor haga jing em ki ba ngop haga drugs haga kiat ki ba ka jing em jong ki ka klumar ki ken riang mde haga met ndre haga jing long jing em pet yo pimyo ya ki Briew ki bedon apdeng ka jing kedor haga jing dai yang sem but ba ki ya kendo yo Jesus Christ kum kita ki Briew but ki yo ya ga jing polite but ga jing pen em ki bet biang ga jing em jong ki pet ba ha ba yo pi klem yo ya kata ka kamba pi yo pen ban ya ka jing ko do jong ka jing pen ya niam yo pi bat pen ban ya ki rukom le niam bat ba pi klet no ya ka jing ko do jong ki min siem ki jong try pet ba ba yo kata ka de jing mat la ka jong ka jing long niam ka ba shir kai mut dur fi kayo khia ka wai ka para bangai khat prasnem na ga jingpang ka dor me kayo khia ba open khia ujis grace baro ki kemen unang peniat niam ubitar ngam sngola ban perkhat ya gata ga jingi perkhat jong andrei ngas ngut ho ndanga puli kene bat nda haba ga niam kala shongkulai ya ga jing im jong Briew bat nda haba ga niam kala sut hiet ga jing mat bat ga jing perkhat kala rung shikita ga jing hiar pateng jong gi hiet gi jaw jong Briew kashitombo unyo gi kamba jong play un kamyo ya ka niam baga dega bakama kama but uniu nong sin shar jong synagogue ang Bible udas ngau bitar ngam ngau la mudur ba yang nga gani ga porban nyat eu jisu sherot bat ban a jingkren na jrong ong don nriu sngi haka bagi Briew gi de ban tray jing tray hakita na margata wan man pen khia mdei ga sngi sabatan fi ukling bet ye kata ga sabatan ubat bet ye kata ga niam mudur fi salia ale la daga Briew ka kia wat ong no digi wikin salia la daga Briew ka ya ke dor be ngam ko pinong mo taka do no na fi shakri yo play tongin pen ken wa digi a niam jingi banyo ga jing troy ga jong play tongin not ado kata namaru play wan na beneng sing ga pertheu klem wan wat ye ga niam wan wat ye gi bejat ye gi rem ye gi pang ye gi Khrew ban pen kia ye gi pop ye gi jinjar ban pelaj ki na tu jo pet ba ba yo ga niam kalong ga nong shun ye ga jing dai bet ki kamba gi jo play ngasngo lingo ye ga ne ga jing jang ne
ba unut baniang na jerong bat ban nyat no yu jisu sherot bat ban hikai pat ye ki Briew bakim de ban priang ini ke Kamba namar ba wanu jisu Jingpynkhiah sabatan figa ta de ba ngas ngol ngo bat hang ne ngayo yu jisu ye ke jingbitar jo hang ne ngai i ke jingpen pau jo ke jingbitar u jisu bitar ye ke niam pina pe ba u bitar ye ke Briew ke ba sakut ke jinglong niam pite buang kom no yong niu nong sin sha jeng sinaga buang kom ne Henry utrai le tho ulaong pi kiba arsap kalong kaktian gaba palat bani ong arsap yung nong sin syar jong niam jong sinaga reu jisu not wong arsap hato baro agus ni sabatan pim jupalait na sem yang masih lani ke kadaba dalam di umru ya kamrat pipelait agus ni sabatan bahkan dium bahkan bam kendi ukuli wang ya kan ega Briew ke balong ke konjung Abraham ya ke bo syaitan ukum akmi khat prasnem kam deben pelat ya ka na ke jingkom ke singi sabatan fi ngaku abinde yo ibai gane bo jisu da bitare gane wat chupule kom to ya Bible fene yo iyang ne jisu kurenda ke tien ga khor adu kata ban khot arsap yo nong yalam niam kam de ke tien ga red kadai ke tien ga ma gane Bau Jisu ang ya ka merat piken kor. Nda ye ki Briew pim nyau kor. Ya ka merat pipelait. Mari ka Briew baka dana ka jingkom jong syaitan pim kemen baka yo jingpelait. Ay kani ka jinghikai mendaga sengi kan pelegi kemat jong fi. Bapin syakriyo belai bapin syate haga mensiam niam. Jisu kuran ki ketien ki bejelew ne. Singa dan Paul stang kendiat. Dengan syupen yang ne. Piti buang kom nuang ne. Uang. Ya kani ka Briew ka balang ka kono Abraham. Ya ka ba usaitan ukum khat prasnam kam deban pelat ya ka agani si sabatan fitip uang ini ketien ukuran ni fitip ukuran ya ka legal rights ya ka ta ka hak jong ka jinglong try ka baki day hak banyo kat kum ka an ka choblay balay namar u Abraham udan ka jutang baru blay bat ikata ka jutang ulay te baru blay Banaw sembay jong Abraham kideban mi ki Briew ki ba iya jil try ki ba syakriyo blay baru jisu abo wan hang ne wan ban demand ni kata ka right bau syaitanum dan hak ban bat igini ki ba day ki ba hiar pateng nawa Abraham sangan hikai fi gane kandian lada fila pediang yu Jesus Christ la fila mat shisha ye ka jingpenem Filipin tip ye kata ka bangi ong ha ka tin English ka legal rights ka hak long try bangi de banyo ika jingkar ko mlishu tanaw Abraham relang bau Jesus Christ lagani ka paru Jisu ong kaniri ka kunjo Abraham atom de ban pelat ye ka Maka Bible ke keren syai ni kong. Kat bau dang keren ni gini ki eru. Lapan sengau le ran ye ginong le persyai jeng baro. Sale aban pen sengau le ran ye ki. Namar bau yo i gani. Jisu dan por ki kam niam. Dan por ki jing peniai niam ro. Ngayo i kata. Bau Jisu wan jeng ni ke pertai ulong jeng iseng. Ngai ulong la kalong. Ulai la kalet uyang po surak uyang halum hawa ulong la kalong jiseng. Dadan kita gi komiti, dadan kita gi jingi perkhat ki bahado kata. Uya ya ke jingi lam ke jomen sim jong play.
Teng-teng ke iklumaran rayu Jisu da buram than ni ngam kren ben ni jing pni ni am gidon kam ka organization ke jing ka mission ke don kam ri walik klan ran go por ka bo try open khen lot iki e baro tang man pelah iki men sem ki bo kodor na ka jing te jing khom ko jong saitan teng-teng mi yo issue ya kata ni yo ye kata ka buram ka niam bang iklet iki men sem ki bo kodor pej bahaya kata pej ang ni na pipuli ka ong kat bau dang keren ini ki elapan sengau le ran ye ginong ele persya jong ubaro Henry upat ba baro ulale kemen namar ki baro ki bopla ki bolale kedua ye gani gesni mau play un play ki kmat jofi vinio ye gajing shakri play hak bakum gano galiang pidan hak liang jong ini ki pat ba ki be kemen na pidan hak liang jong ini no yalam niam ki bobitar habaka way ke men sem ke bakodor ke yo ige jing pelaj na ka bod jong ke jing dom bat ke yo ige kamba nganut ban ong la da fin perkhat ye gani ke kenthei kabala yo mat kat ini ke kamba nganut ban ong ka dot not jong ka kan kelak klak bat ke jing mut jong ka kan pela man yo iyo ni unong ya lam la jong ubadon bat kana do besdang hagani ke balang hagani ke sinagog ba uklem kemen ba ka yo Jingpynkhiah bat bau pitar ban kapen lengo kapen pela ya gani ke Briew Bapleang kinong yalam junga ki klem salia yanga. Ladang ayat jing tidor. Barhabawan uji suban pen kia ki klem kemen. Ki ba kemen kinde gini ki para pajba. Ki riu pajba ang no. Fide hang tang akwa bangan kerane fiba. Fide bin so tuwa ini ki jingpang. Ki jingpang kawan na men siem jing Khrew. Uji su na mabuyo ube ini men siem jing Khrew. Ndalami men siem jing Khrew kani ka Briew ka bet. Yu inda ka bet. Dom kinong yalam niam. Pajba ki kemen. Uji sukuran bawan ban pelaj ye gani ka Briew ndai ka marat wal pelaj ye men sim ka bakodor but view iyang ni gani ka jing shisha bau jisu umla sha ye gani ka kom ukwa ye ban pendu jaj ye gani ka jing sngau nagi babon ki nong elam ha gitu ko por namar ki kim salia esi gani ka bau jisu la deb yo ilu paro kuren ka ktien ka bukhari nong elam niam kadawa de ulayo ilu pa ba de kini kinong elam ki bansa mudui yu u bat ki bansa sanar pna namar kaniam kamat la fiu ikani ka mensim jinglong niam malis ngai enga keren ikani mga kwa bakan light kani na pi kani ka mensim jinglong niam kadai ka ju kadai ka mensim baman jong ka jing Khrew kani ka yarkat kani ka ikumba kana khamsniu kani bani ka tai ka mensim jing Khrew kani ka mensim jinglong niam pi ngai baka te ka jingmut jong Briew hadu kata Kadi ke juga jaj mensim ke badan hai ki wepa ki niam Hindu ke baki penin jat igi yang mani baki pen prai igi makim salia kadang ke mensim niam hai ki tu ki riu shit niam Muslim peniap igi Briew na niam fi hak ju rukom hi kadang hi ke mensim niam kalau ngalu lu rukom ru kadang hi ke religious spirit beniam mensim niam kadai na ta kadang ko melagi sngi baleng bangan igi jing hikai ke mga ayang ni tungin tip igi ni ke wai Bangidon ka man yo Jingpynkhiah. Na ringa mensim jing Khrew. Bana ka mensim niam. Bangini yo bau try de try. Uba de shisha Jingpynkhiah bau nopen im. Janga ba chongpi. Tangini try ni ka por. Bana nga ngay blame ka kuya pi. Kopa nga ay ngu email bang ni jing hikai. Bana nga ngay ken try bang ni jing hikai ka bang kran man nagasngi. Kan bu ingi bangin tip ba lada kidon ki mensim jing Khrew.
yang nang ni ko pa nga be igni ga mensim jing Khrew na ga met ka phat jongki hukum bagi ban kenria na ga jing im jongki aga kerteng ga jong chisu bat nga de duai ro ablay ga ni ga por ba many snay ia ka ban pelat iki na ga ni ga jing te jing khom jong ga jing ka mensim niam be igni ga jat mensim aga nam de ben yo ga jing im jong ni ga besngap begini yo ibet tangi me ken try ba ki kamba ki pamele begini kemen lembat kita ki bemat ga jing penkhia ga jing pen emad ga jing pelat ka jong Jesus Christ trangi ailot shemega buram ka kerteng ga jong Jesus ngi duai amen bat amen blame ko pi ko bless you